Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ha Uttar Pradesh ka Jingno vote ha ki Prabhautali ki Lok Sabha constituency ha ka ba ka Kynhun India ka balam khmat ka Congress kala tamya ka Kynhun I.N.D.I.A ka balam khmat ka BJP ha ka Jingno vote hado ka Shiteng Sngi menta ka South Tarik Ujilio Arhajar Arpusaw na ki Prabhautali ki constituency ka Kynhun India kala tam ha ki Sapulai Tali ki constituency kata ka Samajwadi Party kalala bantam haki laipun Rio Teliki constituency berka Kongres kadang tam haki Hinyau Teliki constituency hendrai ka BJP ka balam khmat ya ka Kynhun I.N.D.I.A kadang la bantam haki laipu South Teliki constituency ki weipat ki seng sign perthai ki bakhamret kom ka RLD kadang tam haki Teliki constituency berka ESPKR kadang tam haka wei ka constituency kani kalongkat kom ka Jingïakhun na ka Jingno vote hadu kapor khat arbaji Shiteng Sngi Naka ay kabalapaw na kani Jingno vote hakabayade baka election Lok Sabha Arhajar Arpusaw laban ong baka Jingïakhun hapadeng ka Kynhun ka balam khmat da ka BJP bat ka Kynhun ka balam khmat da ka Congress kalong ka ba Ïakhaid bha ha Uttar Pradesh ka jila Uttar Pradesh kadai ka jila ka bahe bat bun tam ki MP na padeng ka jila hakari barok ka we tang hakani ka we ka jila ki don hadu Prabhaungut ki MP jong ka yung dorbar tawaan Lok Sabha